Shisien sngewbha ban shah shahshkor shiphang na ka jingkren jong i ba ar kharbuli. Te sngewbha ba ar kharbuli shim ïa ka bynta ka jong i. Katba nga dang ïohsngew, katba nga dang sngap ïa ka khubor kaba ïadei bad ka election MDC, don ki katto katne tylli ki candidate lane katto katne tylli ki party kiba ïakren shaphang kaba ïadei bad ka election MDC. Don na ki kiba la fail ïa ka rukom kren ka jong ki kaba bym ïadei bad ka subject kaba ïa ngi kum ka jaitbynriew ngi ban jied ïa ki MDC ki jong ngi. Don na ki kiba kren ïa ka state subject. Don na ki ruh kiba pynwandur ka katto katne tylli ki points kiba ïadei bad ka district subject. Ko ki paidbah ba ïeit, mynne kito ki NPP ki la kren shaphang ki development, shaphang ki jingïoh block, shaphang ki jingïoh surok. Kito ki subject ki dei ki subject jong ka state. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, ha kine ki janmiet kaba mynta ngi sngewthuh shai kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ba kane ka election ka dei election jong ka jaitbynriew lane ka election jong kata kaba ngi ong ka district council subject. Dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ha kine ki janmiet ngam kwah ban kynthoh ïano ïano, ngam kwah ban kren beiñ ïano ïano, ngam kwah ban kren palat pud nabar shabar jong u pud jong ka district council. Nga kwah ban ïeng sbak ha ka nongrim kaba ïadei katkum ka Sixth Schedule. Ko ki paidbah ba ïeit, shuwa ba ngan ïaid sha ki bynta kiba ïadei bad ka Sixth Schedule lane bad kane ka election kaba la pynkhamti ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, khyndiat katto katne ki point kaba ïadei bad u candidate ba don burom ka jong ngi. Ita i dei i Bah Bormanding Nonglang. Ngi kum ka party, hadien kaba ngi la shong pyrkhat, hadien ba ngi la peit bniah ïa ka jinglong ka jingman jong kane ka saiñ hima sima hapoh jong ka Rambrai constituency, hadien ba i Bah Kimfa i la ïehnoh ïa ka party ka jong ngi ha u snem 2023, shuwa ba kan poi ka election MDC. Bad ngi kynmaw ha katu ka por ngi la hap ban khot ïa uwei na u General Secretary jong ka MPCC, i Bah Goldenster Nonglong, ban ïakhun ïa ka election MDC. Bad haba kum kata ka por ngi la don ruh ka rai kaba ha ngi la hap ban da pyrkhat sani bha. Ïano ngin pynïeng kum uta u candidate jong ka party na Rambrai constituency. Nga uba ïeng hangne ruh nga la mut ban apply ticket ha katu ka por, nga la pyrshang ban ïakren bad i Bah Bor, hynrei ngi la pyrkhat sani, ngi la thew tarajur bha ïano dei ban pynnoh ïa u maw kilo. Ha kaba khatduh ko ki paidbah ba ïeit, ngi la pynnoh sha ka kyrteng jong i Bah Bormanding Nonglang ba in long i candidate jong ka party Congress na Rambrai constituency. Namar ha ki experience kaba i don, namar ha ki jingïaineh kaba i don, i la don kumba 30 snem tam bad ka party Congress. Dei halor kane ka nongrim ngi la ibit, ngi la ibiang ban pynïeng ïa une u riew rangbah. Ka experience kaba u don, ym tang ba u don bad ka party Congress. U la long u myntri jong ka Hima Rambrai ban peit ïa ki katto katne ki tylli ki shnong hapoh jong ka Hima Rambrai. Oh, haba ngi peit ïa ka experience ka jong u kaba ïadei thik bad ka kam ka jam jong ka District Council. Namar kine ki myntri, kine ki syiem, kine ki sordar, kine ki nadong shadong kaba dei hapoh jong u pud u sam jong ka District Council hi, ki dei ki bynta kiba ïadei bha bad ka kam jong ka District Council ka jong ngi. I Bah Bor i la ïadon bynta ha ka kam jong ka hima sima jong kata ka Hima Rambrai, bad i la long fit shisha ban kit ban bah ïa ka jaitbynriew. Ka kam eh ban long sordar shnong, ka kam eh ban long u myntri jong ka hima, ban ïa kaba long utai hangtai kum u MDC. Hangtai lei la batai shai ïa ki MDC ba kin trei kumta, la don ïa ka provision ban leh kumta bad ban pyndep kumta. Bad nga ngeit skhem ba i Bah Bor i la long iba bit tam, iba bit nam ban kit ban bah ïa ka Rambrai constituency hi baroh kawei. Dei tang ita i jingpynkynmaw ïa u paidbah ba ïeit jong ka Rambrai constituency. ha kaba ïadei pat bad ka election MDC. Kane ka dei ka election kaba kham kordor haduh katta katta ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Namar ka dei kane kaba pynlong ïa ngi ba ngin long trai ïa ka jingdon ka jingem. Ka dei kane ka election kaban ithuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei kane ka election kaba ithuh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, mano mynne ngi dang ïakren bad uwei volunteer iba la ïeng ha khmat jong i Bah K.P. Pangniang, haba nga la ïakynduh ïa i hangtai. Nga ong, kumno haba phi long kita ki khun kiba kwah dud, kiba kwah buh na ka kmie? Dei ka party Congress kaba long ka kmie ha katu ka por phi ïakhun pyrshah ban ïoh ïa ka state Meghalaya. Kumno pat phi leit ban ïeng hangtai pyrshah ryngkat bad i Bah Pangniang, namar dei ma ngi ki kmie kiba ai ïa ka state. Dei ma ngi ka kmie kaba ai ïa ka District Council. Khyndiat tok ban pynkynmaw ïa u paidbah ba ïeit jong ka constituency ïa ka matti ba ka party Congress ka la seng nongrim ban pynkyrpang ïa kane ka jaitbynriew Khasi Khara. Ngi kynmaw ha katu ka por ba u Jawaharlal Nehru u long u Prime Minister ba don burom jong kane ka ri ba ïeit ka jong ngi, u la wanrah ïa ka mat jingïakren ba ha kano ka nongrim ba ngin pynkyrpang ïa ki jaitbynriew rit paid ha kane ka ri bad shi tyllup jong kane ka ri India hi baroh kawei, kynthup ïa ki Khasi bad ki Garo bad Jaintia. Bad dei ha u snem 1947 la wanrah ha kata ka Constituent Assembly ban ïatai ïa ka mat ka jura kaba ïadei ban pynkyrpang ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Bad dei ha u snem 1949, ko ki paidbah ba ïeit, la pyntreikam ïa ka Sixth Schedule, la frame ïa kane ka khyrnit ka bynriew, la pynwandur ïa kane ka stieh jingïada jong ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, nga sngew ba ka dei ka jingkyrkhu kaba wan na ka kti ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew Khasi Rit Paid. Ha u snem 1950 ka la don ka jingïatai hangtai ha jylla Assam lyngba ka Bordoloi Committee ba kumno ngin pynïoh ïa kata ka jingkyrpang lyngba ka Sixth Schedule ïa kine ki bynriew kiba don ha kita ki sharing jong ka state Assam. Dei ma ngi ki jaitbynriew Khasi, dei ki jait Garo, dei ki Jaintia, dei ki Bodo, dei ki Karbi, kiba long kita ki jaitbynriew rit paid ha ka state Assam ha katu ka por. Namar ngi ïoh ïa ka state kaba pura ka jong ngi ha u snem 1972. Bad ka state, bad ka jylla ka jong ngi ngim pat ïoh ei ei ruh em ha katu ka por shuwa ba haba ngi ïoh ïa ka Sixth Schedule. Nga ju pyrkhat ïa ka jingjylliew, ïa ka jingsngewrit mynsiem jong ki nongïalam jong ka party Congress ha katu ka por haba ki ïatai hangtai ha Delhi ban kynmaw kyrpang ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi, ban kynmaw kyrpang ïa ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ban kynmaw kyrpang ïa ka Jaintia, ban kynmaw kyrpang ïa ki Garo. Ko ki paralok ba ïeit, phi mutdur ma phi ha kane ka por kaba mynta ha u snem 1950. Ngam tharai ba kane ka Langpih ka la long kumne, kin don tang kitu ki ïing phlang, kin don tang kitu ki ïing trap. Nga tharai da ki dieng kin dap kine ki lum ki wah. Hynrei ka party Congress ka ïohi ïa ka jingkhraw, ka ïohi ïa ka jingkyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kheiñ ma phi katno ngut, katno spah ngut kita ki jaitbynriew Khasi ngi don ha kata ka por. Hynrei ka party Congress kam shym la ibeiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka ong katei ka jaitbynriew kaba kyrpang hangtei ha u lum uba itynnad. Ai ïa ki ïa ka Sixth Schedule, ba kane ka Sixth Schedule kan ïada kyrpang ïa ki, ba ka jaitbynriew kaba heh paid kan ym lah ban leh trai khlieh ïa ki, ïa ka jaka kaba ki don, ïa ka jait kynja kaba ki don, ïa ki jingdon ki jingem jong ki Khasi dei ban pynkup bor. Kata ka dei ka nongrim jong ka party Congress, ka bym ibeiñ phi khraw katno katno, phi heh katno katno ha India, ka nongrim jong ka party Congress ka long tang kawei. Ko ki paidbah ba ïeit, nga sngewsih haduh katta katta ba haba kum kane ka ïa ka jingïaid lynti kaba la 72, 73 tylli ki snem jong kane ka khyrnit kaba hynriew jong kane ka stieh jingïada jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Mih pynban kita ki seng riewlum, mih pynban kita kiba kam ïa lade, ba kita ki seng trai ri kiba la bit nam ban kit ban bah ïa ka jaitbynriew. O ki ong ma ki, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi, ngin kit ngin bah noh ma ngi nangne shakhmat, namar kiwei ki party ki la fail. Don iwei i candidate jong ka party NPP mynne, kam myntoi ko ki paidbah ba phin leit bynda ïa lade bad kita kiwei pat ki party. Namar hadien jong ka election kin wan biang bad kane ka party ka jong ngi. Shuwa ba ngin ai tiket ïa i Bah Bor, ngi da kylli, ko Bah Bor, ko Bah Buning, ynda phi la dep na kane ka election, lada phi wan na ka jingjop, hato phin die ïa ki nongrim brai? Ki ong ngin neh kumba ngi la neh ha ka party. Ngin ym dei kum kito ki riew kwah pisa. I Bah Kimfa, namar i la dep leh ïa kata ka nongrim ha lade, ha ka jingïaid lynti ka jong i, namar i la jop na ka party Congress, i join sha ka NPP. I nang mut ba kine ki nongïalam ki jong i kiba mynta ruh kin leh kumta, hynrei kine ki bat sbak ïa ka nongrim jong ka jingïaid lynti ka jong ki. Kam pher ngi don ha kano kano ka nongrim, ngin neh bad ka party Congress. Namar ka party Congress hi kam ju shet kylla ïa uno uno u jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, ngan ym wan ha kane ka janmiet ban beiñ briew, ngan ym wan ha kane ka janmiet ban ong, ban kdew kti ïano ïano. Hynrei na ka bynta jong ka jaitbynriew, na bynta ka jingbha ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi, nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Namar lada kiei kiei, lada ki umsaw ki tap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïoh kan wan ka jingkylli ïa u Bah Kharbulli, balei ba phim kren ha katu ka por, balei ba phim pynsngewthuh ha katu ka por. Nga dei na kata ka daw, shuwa ba ki umsaw kin kah lynti ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew, nga hap ban ïathuh hok, nga hap ban kren hok, bad nga hap ban ai jingmut, nga hap ban admonish ïa phi, nga hap ban sneng ïa phi, nga hap ban kyntu ïa phi, nga hap ban mai ruh lada phi ïaid ha ka lynti kaba bakla ïa ka jaitbynriew. Iwei na i nongïalam jong ka party VPP, i president ba don burom jong ka party VPP, lehse ki dang don kito ki nongïalam jong ka party VPP, sngap bha ïa ka jingbatai ka jong nga, lehse kan namar ka nga sngewsih ba phin ïalam bakla ïa kane ka jaitbynriew kaba U Blei u la buh kyrpang ha kane ka ri kaba itynnad, kaba ngin ring mynsiem ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba ngin ïoh ban rep ban riang, ba ngin ïoh ban tei ïa ka jingtei kiba itynnad ha kane ka jaka hangne ha Langpih bad ha Ri Khasi ba ïeit hi baroh kawei. O ki ong, u president ba don burom jong ka party VPP hangtei ha Mylliem u ong kumne. Ba nga uba ïeng hangne nga da pyrshah haduh katta katta ban ong bad ïa kane ka mat u la dep ban rah ha ka por ba u long CEM hangtai ha District Council ha u snem 2014. Ba kaba u ong kumne, bad ka thong ka jong u ka long ba uba ai jait kpa bad uba ai jait kmie un ïoh ïa ka jingithuh kaba markat juh ha District Council. Ko ki paidbah ba ïeit, na ka liang jong ka party Congress, haba ngi wanrah ïa ka Sixth Schedule ha u snem 1950, 52 ter ter, haduh ba ngin ïa pyntreikam ïa ka kum kata ka stieh jingïada kaba pura ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha u snem 1952, ngim ong ko Khasi. Phi kiba pher ka jinglong, phi pher ka jingngeit, phi pher ka jingai, ka jinghiar pateng, pynkylla noh kumba long ma ngi shane sha Delhi. Hynrei ka party Congress ka ong tang ïa ngi da ka ktien, ko ki Khasi ba ïeit, ka jingngeit jong phi ngin pynskhem, ka jingleh ka jong phi ngin pynskhem, ïa ka jinghiar pateng ka jong phi ka long na ki kmie ngin pynskhem. Bad ka jingpynskhem ka long dei lyngba kita ki mynbarim ki jong ngi ki leh ïa kata ka nongrim. Bad ka party Congress ka ïeng ruh ïa ka nongrim ban ym pynkylla haduh ban da wai noh jong kane ka pyrthei, ngin pynneh ïa ka nongrim jong ki Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaban jia lada kito ki jingthmu jong u nongïalam jong ka party VPP, lada ki wan ki artylli ki jait ha ka jaitbynriew ka jong ngi? Nga ma ïoh ka sang kan long kan kiew skong ha ka ri ba ïeit ka jong ngi. Shu buh ma nga u Kharbulli, u khun jong nga un kylla Kharbulli. Hadien kata pat sa ki pyrsa kurim jong nga ruh kin kylla lang. Kaei kaban jia ïa ka pateng ba ïeit ka jong ngi? Nga ngeit skhem bad nga ngeit 100 na ka 100 ka jaitbynriew jong ngi ha kata ka por kan kam, kan ïaid lynti, ka jingïaid lynti kaba da ka sang kaba ma suda ïa ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Dei na kata ka daw shuwa ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ïaid lynti ïa ka sang ka ma, husiar ko ki paidbah ba ïeit, ïa ba kum kine ki jait party kiba ïeng ha rynsan, kiba ïeng ha surok, kiba ïeng ha ki ïew ki hat ban ong ba ngi ïeit jaitbynriew. Ha kane ka manifesto jong ka VPP kaba nga la da pule bha, kaba nga la puson bha, ba nga la peit bha, ba nga pyrshang ban wad ïa ki stad jingtip jong ka Khasi subject. Uwei na u master degree jong ka Khasi subject, haba ngi la pule bha ïa ka manifesto jong ka party VPP kaba kam kren shai, ka bym don ruh ïa ka nongrim kaba ïadei bad ka riti ka dustur ka jong ngi. Wad ïa ka manifesto jong ka party VPP, lehse phin ïoh ha ki ïew ki hat, peit ïa ka nongrim ka jong ka, kam don ïa kata kaban thoh shai shaphang ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, lada ka riti ka dustur ka jong ngi kan duh noh, ka jaitbynriew kan ïap. Shuwa ba ka jaitbynriew kan ïap, wat plan, to da khan bad janai, to da ïit bha ïa la ka lynti ka jingïaid lynti ka jong phi, shuwa ba phin ñion ïa u budam jong ka jaitbynriew ha ka 21 tarik. O kaba sngewma ko ki paidbah ba ïeit, bad na kita ki nongïalam kiba ngi khmih lynti ba kin ïalam ïa ka jaitbynriew ha ka jingïaid lynti kaba bit kaba biang, ba ka jaitbynriew kan kiew shalor, kan ïohi bad kiwei ki jaitbynriew ba ka jaitbynriew jong ngi ka la kiew bad ka dei ka nongrim kaba skhem ka ïeng haduh ban da wai noh. Hynrei ki pynmih pynban ïa ki jingkren kiba long pynban ka jingtim ïa ka jaitbynriew. O, i ong mynne ki don kiwei ki political party mynne ruh ki pynkynmaw ïa ki jingkren jemdaw jong u nongïalam jong ka party VPP da kaba ong ba ka sang ka ma ka don tang ha sor, sha nongkyndong kam ju don. O kaba sngew shyrkhei haduh katta katta. Pyrkhat seh ko ki paralok nongïew, ko ki paralok nongshong ïew, ko ki paralok kiba don ha kane ka jaka kaba ngi ïeng mynta ban sakhi ïa ka jingshisha. Nga ngeit skhem ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam ngi sha West lei, ha ka shongkha ka shongman ngi da pyrkhat janai. Ïoh ba kan dei ka sang, ïoh ba kan dei ka ma, ïoh ba ka shongkha ka shongman kam biang. Ngi te na ka liang jong ka party Congress ngi la pynskhem. Kaba sah ha phi ko ki paidbah ba phin jied, jied ïa ka lynti jong ka party Congress kaba skhem ka nongrim. Kumba ngi la pynskhem ha u snem 1952. O ko ki paidbah ba ïeit, ha kine ki jingïaid lynti ki jong ngi, kum ka jaitbynriew ngi mad ïa ki umsaw kiba bun, ki aiñ kiba bun kiba ker sawdong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki don kine ki government kiba lead mynta ïa kane ka state ba ïeit ka jong ngi, kaba la riam ha ka ruh kaba shyrkhei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. I Bah Bankim Pha mynne i ong wan noh bad ngi, wan noh bad ka party NPP. Nga ong ïa u paidbah, ko ki paidbah ba ïeit, phi hap ban duh husiar ïoh ngat pynban ha ka ruh jong ka jingïap ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Ka party Congress ha ka la synshar bun tylli ki jingïaid lynti jong kane ka state ba ïeit ka jong ngi. Ngim pat riam koit mynno mynno ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la pynskhem ïa ka nongrim, ka rukom bat khyndew, ka rukom bat shyiap, na bad kumta ter ter. Hynrei kane ka mena ka jong ngi kaba long ka NPP, kaba synshar ïa ka state ba ïeit ka jong ngi, ka la leh indirectly da kaei kaei kaba phim sngewthuh ban pynïap troiñ ïa ka jingruh, ïa ka rukom kaba kyrpang, ïa ka rukom bat khyndew kaba kyrpang jong ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Bad kata ka dei ban ym pynslem, namar ngi sngewthuh ba phi bun kam ha ka khaïi ka pateng ka jong phi. Khyndiat tok ngin ai ïa ka nuksa kaban pynshai ïa phi u paidbah, ïoh phi ngat pynban ha ka jingriam jong kane ka party NPP. Ka pynmih ïa kawei ka kyrteng kaba sngewtynnat bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad i shu rukom kumba kan wanrah ïa ka jingmyntoi ban generate revenue, ban generate employments. Hynrei ka la long pynban kan long bad kan long ka jingtim ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka kyrteng ka jong kata ka ruh jong kane ka party NPP ka dei ka Meghalaya Industrial Investment Promotion Policy. Ko ki paidbah ba ïeit, ha ka jingïaid lynti ka jong nga man kane ka taïew nga ïohi ïa kawei ka kot lyngkhrop kaba la thoh da kawei ka seng, ka pressure group, ki seng bhalang ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba la thoh ïa shaphang kata ka policy jong kane ka party NPP lane kata ka sorkar kaba ïalam ïa kane ka state ka jong ngi ban pyrshah ïa ka promotion policy jong kane ka sorkar kaba ngi don mynta. Mynne ki khot, ong ki khot ïa u paidbah, wan ka ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi ïa u candidate jong ka sorkar ba un lah ban leh ei ei na ka bynta ka jaitbynriew. Nga ong husiar ko ki paidbah ba ïeit, ïoh un leh shisha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar hapoh jong kata ka promotion policy ka don ka dur ka dar kaba itynnad haduh katta katta kaban knieh noh ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ïa kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad kata ka long ba kane ka party NPP kaba la lead ïa kane ka state ba ïeit ka jong ngi, ka la buh ïa ka nongrim ka jong ka ba kan thied ïa ki jaka ki puta ha kino kino ka jaka kaba ka ïoh. Hadien nangta pat ko ki paidbah ba ïeit, kan register ïa ka khyndew. Bad hadien ba ka la dep ban register, kan ai sha kita ki industrialist lane kita ki nongsengkam, ki nongsengjam ha kane ka state ba ïeit ka jong ngi. Katba nga phai sha ki khun samla, haba nga phai sha ki heh spah jong kane ka jylla ka jong ngi, kim kot bor ko ki paidbah ba ïeit ban sengkam, ban long ka jingmyntoi ïa ki khun samla ka jong ngi. Hynrei ynda ngi peit bha ïa ki clause kiba kham sharum, kam don ïa kita ki clause ban kah syrngiew ïa ki mynder ri ban wan ban sengkam sengjam ha kane ka state ka jong ngi lyngba jong kata ka promotion policy. Ko ki paidbah ba ïeit, nga tieng ïoh ba kato ka aiñ kaba ngi la shna ha u snem 1971 kan long noh ka aiñ jong ki mynder. Ïoh long noh ka aiñ jong ki mynder. Ka aiñ 171 kaba kren shai, ka Meghalaya Land Transfer Regulation Act 1971, ba ym shah ïa ki mynder ban thied jaka ha kane ka state, ha kane ka jylla ka jong ngi. Lait noh tang ïa kito ki cantonment area, kum kito ki jaka kiba don ki dkhar. Hynrei kane ka sorkar kaba la ïalam da u Conrad ka encourage, ai mynsiem ïa kita ki bar jylla, ïa kita ki bar jylla ba kin ïoh rung ha kane ka ri ba la kyrkhu ka jong U Blei. Ngi da sngewkmen ne shibun eh ba ngin don ïa kane ka state jingïada ba kiwei kiwei ki aiñ jong ka central government kin ym lah ban pyntreikam, kim lah ban implement ha kane ka state ka jong ngi. Hynrei dei pynban na ïing la jong kiba ailad ïa ki mynder ri jong lyngba jong kane ka state kaba ngi don, lyngba jong ka sorkar NPP. Dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, wat ngeit ïa u Kharbulli, ngeit ïa ka party Congress, ïa ka NPP, ngi dei ban kynjat sharud namar ka la pynap ïa ngi da ka ruh kaba shyrkhei ïa ka jaitbynriew. Lada phim ngeit, kynduh ïa i Bah Kharbulli, ka don kine ki kot ki ban pynshisha kaei ka kren kata ka aiñ jong ka party NPP kaba lead ïa ka sorkar ha kane ka state ba ïeit ka jong ngi. Dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ha kane ka election MDC kaba mynta ngi don hynriew tylli kita ki kyrtong, arngut kiba la shah kynjat noh da u paidbah, kita ba ki la shah khot ïa lade da ki kyrteng kaba sngewtynnat bha, kita ki ex MDC, ki ex MLA. Ka jingkylli ïa u paidbah ba ïeit jong ka Rambrai constituency, lada phim shem kiei kiei kiba bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ngam tharai ba phin kylla kyrteng ïa ki, ki ex MLA. Ngan ym ngeit, ngan ym ngeit da lei lei ruh ba phin pynkylla kyrteng ïa ki, ki ex MDC. Iwei lei i ex MDC jong ngi iba la ïehnoh ïa ka kam MDC ha u snem 2015, mynta i ïeng ha ryngkat bad ngi ha kane ka platform kaba ngi don ban ong ai biang ïa ka kti kadiang, ïa ka kti kamon ka jong phi, ba nga kwah ban kit ïa ka lyngkor jong ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, nga tieng ïoh ba ka jaitbynriew ka ïoh ka shadei ka jaitbynriew. Ka ïoh shadei ki nong Rambrai constituency ha kita ki rah bor, ha kita kiba kwah tang ïa ka bor. Ha ka por ba ka wan ka dual post kaba la pynmih da u Dr. Mukul Sangma, mano ba resign? U MDC ba don burom jong ka Rambrai constituency. Namar ba u kwah ïa ka burom, ka spah bad ka phew kaba u ïoh hangtei ha assembly. Mynta u dang nud ban ong ai nga ka bor. Phi la pynkheiñ da u thala ïa ka jaitbynriew, phi la kheiñ da u thala ïa ki nong Rambrai, la pynkit, la ïoh shabi ban kit ïa ka jaitbynriew, hynrei u kwah ïa ka spah. Dei na kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, wat nym ailad ïa kita kiba la shet kylla ïa ka jaitbynriew. Kiba ïeit ïa ka jaitbynriew, kiba ïeit dei kita kiba ïeit ïa ka District Council, kiba ïeit ïa ka jaitbynriew dei kita kiba ïeit ïa ka Sixth Schedule, ym kita ki briew kiba ïeit ïa ka Assembly. Dei na kata ka daw ngi wanrah ïa u briew uba la bit ha ka jinglong ka jingman, u la experience ha ka politics. Ngi wanrah ïa u briew uba don shisha ïa ka nongrim ban ïeng tang ha kawei ka party bad ka don, namar ba ka Congress ka don ïa ka nongrim kaba skhem ban pynkyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ko ba phi ruh ba bor, ynda phin jop na Rambrai, wat shet kylla ïa ka jaitbynriew, wat shet kylla ïa ka Rambrai constituency. Ïeng ha ka nongrim, kam pher ngi don opposition, kam pher ngi don ha kano kano ka shuki, hynrei ka jaitbynriew ka dei ban ïaid ha khmat jong kita kiba ngi la jied. Ko ki paidbah ba ïeit, ka por ka la nang ïaid, ngi sngewthuh phi ruh la pynlang khriat. Ha kine ki janmiet nga shu ïeng ban khot ngan wer ïa phi, kyrshan ïa ka party Congress. Kumba phi la kyrshan mynshuwa, sha ka ruh phin ïohi ïa ka jingshongshit jong ka party Congress. Mynnin i Bah Bor i dang don ryngkat bad u MP ki jong ngi hangtai ha Malangkona, ki mih ki Congress, ki mih ki nongkyrshan nangtai na ki jaitbynriew ka ruh da ki hajar ban ong mynta ka sien ngin ai ka kti kamon, ngin ai ka kti kadiang ïa u Bah Bor, ïa ka party Congress. Wat ki party, wat ki paralok ka ruh ki jong ngi ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka matti jong ka party Congress. Nga tharai ngi ki paidbah Khasi ngi sngewthuh ïa ka dor ba ka party Congress ka la pynkhamti ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ka party Congress ka wan ha khmat ka jong phi ban ong ngi wan thylli bad suda. Ngim don ei ko ki paidbah ba ïeit ban ngi thied ïa phi, ban ngi kwah ban thied ïa phi tang da ka jingïeit. O, kat shaba leit, kat shaba wan mynta ko ki paidbah. La shah kren beiñ ïa ka party Congress. Oh, ka party kaba duk, ka party kaba synshar bun tylli ki snem ïa ka jylla, kumno kam don pisa. Nga sngew sarong ban ïeng ha khmat jong phi u paidbah babun. Ba ngi la synshar shisha ïa ka state Meghalaya bun tylli ki terms. Bad nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, bad nga sngew sarong ban ong ha kane ka janmiet, ba ngi dei ka party ki bym tuh na ka jong u paidbah. Ngim don pisa ko ki paidbah ban ïaleh election ban ai tyngka ïa phi, namar ba ngim tuh ïa ki pisa jong u paidbah. Bad nga sngew phylla ko ki paidbah ba ïeit, ki don kine ki party kiba dang shu synshar tang mynno ïa ka state ka jong ngi, ki thied ïa ki nongïalam ki jong ngi, ki thied ïa ki MLA ki jong ngi. Nangno kein ka ïoh ïa ka pisa, lymda dei ki pisa jong ki nongrem rai, lymda dei ka pisa jong ki nong Nongstoiñ, lymda dei ka pisa jong ka state ba ïeit ka jong ngi. Shah thied u MLA ka jong ngi na Ram, na Nongstoiñ constituency. Shah thied u MLA ka jong ngi na Mawhati. Shah thied u MLA jong ngi na Umsning constituency. Naei ki ïoh ïa ka pisa? Phi ngeit ba u Dothli un shu rung hangto haroh khlem da pynpah da ki jingbam? Phin ngeit ba un rung uta ki dohkha khlem da phi buh ïa kiei kiei ki jingsma ki ban pynbang ha ki ruh? Ki don ki jingai kiba shyrkhei, ki ban ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Oh, ngi duk haduh katne katne, dei ma ki pleng, ka witness ka dei ka jingshah thied jong ki nongïalam, ka jingshah thied jong ki MLA jong ka party Congress. Hynrei wat la katta ruh ko ki paidbah ba ïeit, lada ki kren beiñ katno katno, ngi don 100 tam ngut ki MP, ngi don 1000 tam ngut ki MLA. Bad ngi ngeit skhem ba ki MP ki jong ngi nangtai na Delhi ki kynmaw kyndiang ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi. Bad u MP jong ngi nangtai na Garo u ju ïasaid ïa ka eh ka raidam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ki paralok MP kiba don na kawei ka state ki kynmaw ïa ki nongtrei bad ïa u paidbah ba ïeit jong kane ka jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw nga khot nga wer ïa phi. Ai ka kti kadiang, ai ka kti kamon ka jong phi ïa i Bah Bor, in jop don burom nangne, ngin pynneh daw ïa kane ka party Congress kaba long ka kmie jong ka Sixth Schedule. Shibun Bah R Kharbuli, namta ïa kine ki kyntien kiba phi la pynshai lang ha ngi ha kane ka sngi.